Joint Action Committee jong ki artli ki sinong ki bakentup ya ka umrang sai bat ka lumberhing ki bahap apo ka right nong khra jong ka nongpo leadership elaka Hariboi district ha ka jingi kersan lang jong ki lai tli ki seng balang ki bakentup ya ka HYC nongpo circle ka RBOF lai sinong unit bat ka seng KSU nongpo circle menta ka singi ki lai banbu da ka city jingdawa hakmat ki bor penia district ha nongpo halor ka jingtmu jong ki riushimet banbu ya ka dukan dikiat ka bahap apo put usam jong ka sinong umrang sai ka ba ute utrai bertemu banbu ya ketika dukan dikian uklemyo ya ke NOC lane ke kot jeng aibor na kasinong umraksai habayo banya keren bat kinong ilam sinong kilaong ba ya ke NOC lese ula banyo na kiwe ki jaka bat kisinong henry na kasinong kebawan banbu ya ketika dukan dikian kasinong kampat syam la ya ke NOC lane kono ka kot jeng aibor kila kono ru bakane ke jingle jong tiu trai bertemu banbu ya ketika wine store kala long kuma yuro ya kerti ke dustur bat kerkom sencar sinong sencar right kumbala ban sakhi menta kasngi ka jing penkre ban pendep ya ka jing sina ya ketika dukan dikian kalaya chat bat satang kumba kato ka ne ki benta ki badang sa ban pendep ketika kenuhun jogi arteli kisnong bat ketika kinong yalam jong kiseng bhalang kila dawa badde ban ai be da ka hukum ya teu trai jong ketika dukan kian ban sange ban bu ya ketika dukan ha ketika jaka ya kan ka jing ya kenduk ke jongi ya deputy commissioner juga Hariboi district lawan na kaliang jong ki arteli ki dorbasnong ka dorbasnong urang sai ba ka dorbasnong lumberhing ya ka ba nuan bu ya kan ka jing dawa mat jong deputy commissioner ha ka bede ba ka jing wan bu ya ka wan shop ha ka tigus jaka ka bede ko ni gasnong urang sai na kaliang jongi ki arsnong relation ka komiti ka jongi ha ka minin gasngi ka arp santarik pangwan bu ka jing dawa ya DC budan burom ba in ai de ka jing tho ya umne utrai belawan bu ini kawan store ba umbit banbu ya ketika wan store ha ketika snong kebede po nyumput usam jika jikmi jong snong umrang sai bat kung ke jing sutu ke jongi bau ni utrai nyong ne wan shop layo ek eno sina ko pat ke snong enrei uluan bu be an ya ko wan shop hapo jong snong umrang sai tingi bro art li snong ngim so ya hap bang so persyajur ya kan bat nagaliang jongi ki arsnong ngim kwa badalili ru bagane ka one shop kandon ha kitiris nong maksai bat lada kwa banbu ya kata ka one shop semua bahalik bu syaka kata ka jaka ka bah layo ek NOC ngila pau ba ka public hearing ka simlong ha ti jaka ba don ko ka su ko wan ha dei ndai ka pelong sa ta ki we pakisnong bu yo NOC te long ba nagaliang jongi ru le wa kam ne ko pori don lang ne ka pori ka HYC nak RBF buat nak KSU dengan melak terbaik kubla yaki bagi kerja lang ikan ka jing ki jungi to ai baga ki bor ki badek mi kene ki liang ikan ka jing ya ka jing kai baka la liang asno jungi asnong bangi persyajur kene to ai baki liang nam bakan lai nak no ka jing hori hura han ki application katkom ka jing yo jiktip jungi kum ki seng balang kalong ba kiyo ya ka NOC nagawe patasnong andai ki wan bu bat ia ketika wine store hakawe patasnong tekane kalong ka ik ba nakaliang jong kasnong kia persya bat punjuru ni seng balang ni persya nomor kumbangi tip hi ka kiat kadai ka ik ka bas new tam ha ka imlang ka salang teka kan ka jingmi lada kandon ka wine store hapo jong ka kasnong bat ka ba kan mi eta kan dei bitang ka jing snew ka ba kan mi nak ka kasnong lada kanwan kan ka wine store bak NOC ka den ka way pat ka dorbar snong balay gilig bu bi an hitai kadi kata besoban bu di geli segeli joni utrai wine store joni utrai joni wine store bat kumjur stu orang ba snong jogo to snong ba ayo to NOC la da pikwa dan bu wine store kedra asti snong ge jonghi bagi sutu adu kono kata ka jiwa jimentoin wine store bat ka barang so banong ba kai ge jimento jong di artli ge dorbar snong bat snong ge mamarjan ro kumju bagi don wine store amar ga kum ge jingi ge sambalang mat ge dorbar snong ro kumju ba kamdon kan ko ga jimento ga bangin yo kan ko store be kawan ra amban ye ga jing lumar ko snong ko thau kawan ra amban ye ga jing do nong jing kun samla hakim lang ga salang barga lair ngosko ban karpan i deputy commissioner ban burom jingi be sobha ban ai ga jing tho ban pensong ai sisndon je kate wine store balwan bu bian komisioner ba de balong long biani hakim mang salang balapan khenyiru igran juga snong nomor kata wine store kamdon hok menunggu hete nomor kata snong yang bangitip kata snong juga orang sai kamdai snong kata farmer loy ni kita ka digiway pat gidor basnong
ban ngor ban kondem wat di garan yang khra ro balon ban IOC bon nak hima kam don jiktep kumno di gedor barat kinur ban ai ga IOC andre shab gina ga IOC ker kum gariti dusturi rat kan ko ngade bani konsol ban artli do barsnong ker ga lumber hing umrang sai di bedan senda ni gasnong maka saw so benong baradon kinu ki issue ki jinge akhta ke surok ati national highway kam dai ga ta gedor barsnong ga ba IOC ban boin store ban bakli andre ke jinge ai kid de ki artli do barsnong ga lumber hing bar umrang sai kumno kita ginur ban bu ga tiga wine store semua wan men sukamai bi an po ada kasnong iso ban penrem jur kani ban ngi gon kaliang ke isu ngai ke kersan sispa apa ispa ban nginuk meran dia niru National unit dan dekat ane khadega puar bagi long asnong atli isnong balung berhing bat baksai ba nilawan ban bekenduk bagi deputy commissioner ban persya ban khangi kan ke wine store ke badan ha asnong baksai mar konra ke jings new po kasnong ka thau jong kan kasnong kumta na kaliang ka seng di premjur ini ki bro ki bawa ban bu ikan ka wine store po kan kasnong baksai te na kaliang ka jongi ka seng ni ai ka jingkersan ki nongilam snong makidang la ban ilami bakidang la ban ilam bahai ka ilam bahai ka po kasnong ka thau pat ka imlang ka salang